Kumshibanta ban Rakhe ban tibnya shapang kajingpang tuberculosis lani katibi haka arpu South regular bear ahaja arpu ar ka office stray kam tuberculosis officer Ribhoi district kala pelong da ka program hapo ka science hall nongpo kanika program ka long ru kumshibanta ban IJhi kai shapang kajingma bat kajingpor state jong kajingpang TB hari India mala usnam bar kajingkiu kibayap na kanika jingpang Om tang gaji kai bana kaliang ki officer kila sam shiki pajba hele kila sam ro ki khusnam shiki khenna school kibla job ha ki ko repair bala pania da ko office jong ka district medical and health officer nongpo kala don ru ka jing ai san not shiki samla kibla kloy ban yarap da ka man sngo bha na ki shnong bar ki dong repair jong ka Ribhoi kibla lej ban rung hamala ki thliu yeng ban wa jing tip la ki don ne em ki ba pang tibi hayeng asem bar ka ne ka jing trei ka jong ki kala ne adu arpo sngi La samru iki sernat shaki asha ki nongtre agan wadi bat ki nongtre katna ka koi khia hagane ka silai don lang MLA ka nongpo constituency ka mukongsan UDC ka Ribhoi warpit upadhyay MDC ka nongpo ba balaji rani Dr MC Imle DMHO ka nongpo Dr PN Khan medical superintendent nongpo civil hospital bar ki we ki nongtre jokatna ka koi khia. That is why on this World Tuberculosis Day it becomes more important for us to create awareness, to demystify the doubts, to clear the myths regarding tuberculosis. Tuberculosis is treatable, preventable disease, and with the support of the medical facilities and the community, it can be eliminated. Ilan bersimpiang, ilan berkisting, ilan berwat, ilan bersumar, berkuar berlian, ilan berhamskan, ilan berangkat, ilan beradu, ilan bermusik, berkuar. So, I from hari hidup itu dibangun di asal diri ini, dibeli teman experience, share example, sort of example. Banyak aktif banditek yang juga dalam ini Jepang, report cek PC, CSC,